kỳ nos ba start ba shem phang pi la yo ich gai la yo il fa ya kash dong chong ngi ya ka me ka kam ban pen long ang ne man ta kas ngi ya ka me ka kam ban pen long ang ne man ta kas ngi ya ka khoi ka su ba iwan ban pen shai ya ka khoi ka su ba iwan ban pen shai ka ta ka kya ka long ka da wai ka ta ka kya ka long ka da wai hang ni men ta don rang bash nong em li chong hi ki breu chong ka ai na ka sol kal kum churu i si ku blai shi bun ya pi ki pai ba bat ki nong ya lam nang ya cha phang ching men tai ngi yo na ka me ka kam nang ya cha phang ching men tai ngi yo na ka me ka kam ya ka khoi ka su ba iwan ban pen shai ya ka khoi ka su ba iwan ban pen shai ka ta ka kya ka long ka da wai ka kya ka long ka da wai na du tân rai na la ram pe ying ka sem chong ngi đam tăng ga ching nhất ching cha bo ka ching la ti na du kam ra sum kam ra ching kya leng don ki kiu ki pyang ha ring gat ka met ki ti kan ka mon ka yang ya ka khoi ka su ba iwan ban pen shai ya ka khoi ka su ba iwan ban pen shai ka ta ka kya ka long ka da wai ka kya ka long ka da wai cô khôn khen na cô khôn xăm là ken mau ka wei men ta kel na ka di ya kel na ka di drop duma uraja na du shong khai shong man khen na da lei lei wat wa ha ba dang na cha beng dang lum jing pel ka ru kan ta ya ka khoi ka su ba iwan ban pen shai ya ka khoi ka su ba iwan ban pen shai ka ta ka kya ka long ka da wai ka kya ka long ka da wai na du long mi pi ki long pa shim ya ka ne ka rai ka long ka ching start ka mai lur san ka ching hi kai ha ba pi al me to ken mau ya la di wat len inject to I civil health central check of test inject to I civil health central check on test ya ka ko